Hai na por ngawan chefi se sen pat krong try Jesus Christ but kwa ba pen so thu bang gis ki jing e ki ba khrau ki ba ap ya ka thai bor ka wei ya ka ri baru jongi ba ki jing e ki ba bon ki ba wan na ki lang ba fer na mar ba ni sing i ba komno ki jing kala ki ba wan ka san ing man ka jing pang coronavirus ka bangitip mata ka COVID-19 te wara po shalom mata ka siru kila ay ka lockdown ring ay ngu yu blay kung bangay ngim ban shifting de belong slur ni pelong ji wai ka bajor ma ka ri je baru jongi na ma ka jala ka jongi ho na ka India bara ka wei ngin duwai ru bo blay hakom ni por un the ka bor mun sem khoj bagi bangay kinang wat yu blay kin siam mata ka bor ka bangay jrong ka jongu ko bagi bangay aksi Pentecost awagil ap ang to po kamera bahaneng u Petrus bagi apostle bagi kintay ki longkme bat ki wei bangai chiswa arpo gla priang i beslai jong men sem khoj jong blay bakane ki beslai jong blay ka simla kun na aksi Pentecost regrang i beteng harun ki si bangi ementa e komunika por ba mangingi em rega lat ka kabu ka bagi dai ban tor jan chu blay ha ka kin ju blay ka kitab jemra arfnai galandong ko kharwei ang ba plan jong blay yangi kalau ka plan jong blay te bangin poisa ka thong jo ka plan jong blay jem ka jonga ka jong fi ka jongi ni ban wadi yu tu do khat akhala ka saw ngin duwai ngin penbe la ka jong jem ba plan jong blay kanum kutno baka mensiam ka jing jing ni pate kanum kutno sipor ngin muslim da ka borom jong blay ka kular haga sam ka nai puai ka kan riu nginang ki blay ba khlan ka ba shak ajeng chakran jong blay ni ba mensem kho jong blay bangin duwai ru ane ka por na ka jai bare ko jing baru hi bagi bangai ini ok jing pro mensem batamai bagian pai kan jong blay to try Jesus Christ ba mo uhi try Jesus ula kular unum eno engi ulang rekat ni awi por bagi si kata je mi baro par ngai go blay sen pat ngadwai wen ka khui fi ulan ka fi hanu fi dan what num shifting long slur but what do jika man have try Jesus Christ amen but amen